Pahaga ni snipat ngini keren biang ni gani jing hikai kabanga dang sateng kabanga kwa ngan dapin syai bahai fi ya kani kektien kabanga ai kerteng ki syakri jongga jutang kabatamai ngala keren siboni gani ki artli ki jing pinmi ki jonga but ngala keren ru gani wat hagi voice message ki bomen shuaya Tinray mentag sngi ngakwa ngan keren biang igani namar ngakwa ba baro ki basnga pin kham shai pin kham snotho ya ki shakri ki badon aga jutang ga batamai ha jing puli bible jonga ngayo I shai kidari gani ba kham tam lele hadien ba jisu ulawan chigni ga pertai but ulawan ra ya gani ga jutang ga batamai ka hakapor ke jong jisu namar ba udang im hakaya jong ga hukum umpat ya aga dingfna kipriu kidang le ya ka jingle jong ga hukum kampat dadan ke jing syai ka bahadu ka tawat lau jisu udai utenrai uksiang jong ga jutang ga batamai ka jing ya jong ka jing mipat jong ka jing walang priu ka jong ka jing sya jong ka jing ba jong ga dingfna kajing penjau selam jauh kajing mipat na kajing tap kadai kabawanra ia kata kajing syakri ke batamai da ka jutang ke batamai wan banite batni tinga kwa bagan ongi fia gani ke por bapendup snot ko i gani ke nongrim ublai ula sei iau neu ab support ubrio jong bleu bekerpang ban hikai ia ki eki bakrau but dei ma uhiru ubayo ia gani ke jing penpau ubat ho biang igane hagane ke shiti ga baar ki koren ka lanang ga balai ya karukom shakri haga jutang ga batamai but namar ba u ai kerteng igane ru da ka ni ga juk ga kerteng hagane ke shiti ga baar koren lanang balai lebih pulih na sedang ga ong ki shakri ga jutang ga batamai but ndah ba u absul pol Upen syai gani ngan pulih biang u ongkum ni nang dekat besau. Henry kajing kami kajing syania scam kat gani ngidan dau Kristo belai. Om na pangilong ki babit na ladihi ya gaban perkat ya ke ek eru. Kum manapo ladihi namar ka jingbit nrega jingbit jini kalong no belai. Upala penbit yang ibalong ki nong yalap ya ka jutang ka batamai. Om ki jong kadak nrega jong mensim namar ka kadak ka piniaw. Hari tahu mensim u ai kejingim, lani u mensim u pen imken. Kaya ika bangamot ban keren ni fiyo ni kapor gade ban pensai syu ifi. Dakaba u absul pol u keren gini keren ni gani lenang brokwe ni lenang balai. Aga ni jingi kai. Bat ngini pek ba kaya karukom syakri aga jutang ka batamai. Pi kabaning kong da pi pek ba ya gani ka jing syakri haga jutang ga batamai kwa shu tang banwan ra ya gadak uong ngilong kinong yalap ya jutang ga batamai ki jong kadak kani ka kin ga om ki jong kadak ngakwa nganda pensyai fi kabani kong abo om ki jong kadak kamut ba mdei shu da katu ga jing tho kaba shilong habar hagi mau lengkniap lani ga bashuan ra da ga jing tho na bar ban hikai yang igi brio kata kamdei shu karukom hikai ya ka jing imji hadien bangio rong shikani ge jutang ga batamai namar uong ni ngimdei shu inong yalap ya ge jutang ga barim harangi de inong yalap ya ge jutang ga batamai ki jong da ngimwan puli dak shu lani ngim shuan puli kot ya ka banwan yalap ipi henry niwan kren ya ki eki jong mensim namar kata kadak kapeniaw ngakwa nga dapat syai bahai gani na madan na preng jom ki bobon bahai ki brio bam snot ho ya gani ka jing shisha namar kadak kapeniaw pi iya adu mentag sni ni dang duna bahai ki brio ki basnot ho ya gani ka nongrim ngan ong kumne hagani ka por pi mangaw bakren kumne ka ktien ka jong play kamun sien nga hapan puli gini gadak kamut kini ke Bible ka bangi puli ka gadak
ki jing tho ki bangi pule ke de dak bat la da ka de tang ka dak abangi pule Bible ni snot tho tang ye dak kini ki alphabets ki jing tho ka kelalong tang ka kot ka bangi pule bat ka ta kampat dan jing setia dai na ka ta dau ya ka ni ka Bible hi ka bangi pule ni dai pan snot tho bangi don kam yo men si ma ko jong blay uban penlong yangi bahaba ula ay yangi yo men si ma ko kani ka Bible ang upola ka shiti ka ba Timothy ka nang balay ka khat ka khat re u ang ni kini kitien wang namar ka kitien ka jong blay ka dai ka bala persat mensim but haba ang persat mensim ka mat ka badan jing nang ka daw ka jutang ka batmai u blay kwa shu yangi ban krani ka dak nama kamdan jing ukwa bangin kren ya ka kitien jong blay ka bala persat mensim ka ba unong kren udan kam yo mensim jong blay bat hangta pinsa yo ba uta ubriu la nigata ka briu ki ba puli ka kitien jong blay na ki ba kren ka haba kim kren shu ka tanga rukom ka dak hande ki kren de ka jingpen pao ka jong mensim ko kata ka wanra ka jingpen la ni ka pen ya ki briu ki besngap ki kitien ka jong blay hangni gan ongefi lada pi snap bahaya gani ki jingi kai lada pi smok tho ini gan nongrim ka shai kidarba balada ngi snap ki kitien ka jong blay ka ba briu uwan pule ni tang da dak ka peniap ye ka jinglo men sem jingi patang de jing mot jong ni ki jutang ka betul lada briu uwan ra biang ni dak ka peniap lamar ka hukum ka peniap daga jingan juga hukum ke pop ke KM syat orang awsul pal bala da pitip ke hukum piklam le ke kawan ra ke jingya bat ke kitien ke jong play ke pipune mentaro la da ka sinong tang ka dak ka peniap de ke jingla men sem naga taga daw upol ukran shai ba ne ba wang u play klemp lang shri ni ki no yala pe ke jutang ka barim ya ka tu ka dak ndrei ki jong men sem nabagadak ka peniap ndrai umensim upenim ke kata ka degi kan nongrim daga jutang ka betama ngakwa igata banganda tap api bapina shai ngene haba pi snap igi jingi kai juga kitien ke jong play da play jingmat ba igi ngi bang kren pensyong nongrim tangang ni nai pensyong nongrim hagada nama kita di brio kiba piingan figumne kabalang simple ka bepintip dan ki brio ki bekeren ya ke kitien ke jong play ka long tang dak kabaning ko ki dan ki brio ki bayo ya ke jingi kai na ke internet mentale lega dan ke nega artificial intelligence ke brio ki laban kelibon ruko ba ki laban yo information ki bubon but nda bagi brio ki copy ye ki to ki shi copy ye ki to ki jing tho ba ki jing kren ki wanra aga jing seng ba ki kren chi ki brio ka kelalong tangga dak kalong tangga jing ye pule ka kelalong dak but vi idon ki brio ki ba kren ki tin ki job play ki bu pli ki tho ado bro wa ye diary but da ki wan pule to dak but da ki wan pule to dak aga jing seng ki to ki brio ki ba snap ka yap ka jing lawan se nama kadak ka peniap ang Bible. Here umensim upenim ken ang Bible. Naga daw wat la dang ide ban tho, wat la dang ide ban prepare, wat la dang ide yang ibangin pen kre, yang jing krenji. Henry walit klat yang ni ko jing shisha. Ni day ban yo ya ka jing pen pau, lani ka jing shai, ka ban umensim khot ka ba open shai yang ni nagni ka tin ki jong blay. Klang bagila banwanra iga kitien si Gibril kabanong peniap nreikan penkim ya ka jinglaw mensim jong Gibril gibayos ngaw halor jong ni ganong rim fiyo idon arjat Gibril mental gibikrene kitien ki jong play kiwei kidei ki badang krene ki jutang ka barim kiwei pat kidei ki balarung si jutang ka batmai kiwei kidei ki bakren tangi ka dak kat bagi wei ki diki bakren ya ka jing tray ka jong mensim lani ya ka bor ka jong mensim lani da ka bor ka jong mensim ko kita ki wanra ya ka jing ha ka jing sa te dei na ka daw nakwa banga nakren bnia bahai gani ka jutang ki shakri
jong ke jutang ke betumai ni nim de shu ki shakri jong ke jutang ke berim ba Moses waplet puli gitu ka gitu ka mo ban shi puli gitu scroll ban shi puli o kam de shu kum ta yangi kam de kum ta play lat ingi bangin puli ka Bible yang ba bangin let shi ki jingduai ba bangin yo jingpen pau ba bangin net ai ka tin jong play shi ki brio ka bangin yo ye ka jing kren ka jong play na ba ka tin ba ka ba kala im ni kan kala im haki wairu higa taga de nongrim jong ka jing hikai ya ka me ka jing shakri aga jutang ka batama ki shakri jong ka jutang ka batama tangi ne pet ya ne ka shiti ka ba ar brok away saji sen pat me da sngi ngada snopla la dangan shi tho ifiang ne ngada snopla bat ngada snolungo bale nga ya kira ni gani namar nga shamba ka de ka wei na ki jing tho ki balong ngan ongkom ki balong kajing slur kajong apso Paul ban oh ya slur ba unot ba apso Paul de priu badon kajing pen pau fi unot ban kiwe kinum not ban tho ne nama gani kalau persya igi jiu ne kalau persya ya ki jiu ni kajing tho ngap ngan pulefi na ka shiti ga ba ar korel no balai na dud khat ba nyaw ter gani kalau persya igi jiu kani ngatra ya do mita ga sngi gi jiu kim sngot na Hari upol uslur namar udai unong yalap yaga jutang ka batmai snap po ang kumne ngan pulir khat banyaw henry lada kani ga jing penia niam joga jinga bala tho bat bala mut hakimao kalalong ga jing tin shan kat bagita gi kon Israel kimla shu ban kmi shan yaga kmat jong Moses namar ga jing tin shan ga kmat jong kaban damna fi kabanin kong kani kabanga shay keren berobor u ay kertem iya kani ka jing shakri ka jong Moses ka jing peniat niam jong ka jing yam ka ministry of death mudur bi unut adu katau af support ba u ay kertem iya ka jing shakri ka jong Moses ka jing peniat niam jong ka jing yam bala tho bala mut hagimao uong kata ka jipnia niam jong ka jingyam kala long ha ka jingting shan kat bagi kon Israel kimla shuban kni shan ye ka kamat o Moses singa u compare ba ka jutang ka batma uong namar kata ka jingting shan ka kamat jong u ka bandam no kum note ba kata ka jingpnia niam ka jong mensiam kanam lang kam tama ka buram nakita ka David api puli gani ka shikri jang jutang ka batumay finyo i hangni ka comparison na ni ka taga jingya nujor ya ka taga jutang ka barim bat i ka jutang ka batumay ya ki shikri jang ka jutang ka barim bat i ki shikri jang ka jutang ka batumay uang ang namar ka taga jing tinshan ka kamat ka bandam lo kumno ti ka taga jing mo ka taga ministry jang umensim all the current in English not about how much more the ministry of the Spirit. Fi adu kat no kan kam tam shushu kata jing shakri jong umensim bakhanam lang kam tama ka buram nakita daw ngakwa babin snot ho baha gini gisni ni dana haga jing shakri ka bakumno ni shakri kumno yo blay ni dana ga jutang barim ni wanra biang iki barim hatong ni introduce biang iki barim kibade ga jutang ka barim abang ngala da shy ngala da keren shy fi ka iki jutang ka barim wala mo jutang baro girim ki kram rim madu matagisni hare ka barim kade tangga jutang ka jong Moses kabarim bat batumai kade tangga jutang jong Jisu kade jutang ka batumai jutang ka barim kade jong Moses nagada ka daw fi kane kade ka ba ngakwa ba pinchai balay kibriyo kibobon kibala ong laklak ba mot ngala shakriyo play
Milayo priangkat yo mense mako ndringi dang wan ra biang ngene kajing shakri jong kajing ya. Kani ka ba ong aga de khot banyo kajing penia niam jong kajing ya. Ka ikata kajing penia niam jong kajing ya. Ki hukum ki popon ki bangi wan ra biang. Ni wan pule biang itu kidak. Ni revive biang iki. Atau kamdai ka ba ngapuli na ka ba kamdai pa nga batay mga da pensyong niya ay gani nga siya isang tanat ba naong ito kitin what suang ba kihikay ba kalane ba kren persya da pensyong niya nang nina ba kapuli mentakas ni u ay kertengi gani ka jing shikri jong Moses ka jing pinya niya jong ka jing yap balay naman ipapon ki yap ta babot ba ki yap ki krampoy siya kanan pero ka ki yap da ay ka hukum ginang yap ng yap Nataga daw la daga taga jing hukum ka beningkong ngamo benang la daga taga jutang ka beningkong kabiang namuat jakay ka ba ar kum nupat ni wan ra biang ni jutang ka berim agi ni jing shikri jingi ka beri jutang ka batamai kum nu pila pin mix ya ka kum nu pila pin penia khle ya ka uci so mlaban sedap ya jan ka batamai da ya jan ka berim da jan ka batamai kan da jingkat ba ka da sha Mlaban bu ya ka wan ya batamay ka lawas ni ka barim kan pedang kan jauh. Hangi ya biyo i ka jutang ka batamay ka jutang ka barim. Pimlati bini khle. Uang hangi uang tangi ni pule ya ka dikhat ka babot ka taga dikhat ka ba kandai uang ni. Namar lada ka taga jing pinya niam ka jong ka jing pin ram. Da pule Bible da snot ho ba ini gikin. Namar kata kajing penya niam ke ministry of condemnation. Mudur unut adu kata. Ban ay ya ke bekum kata ke kerteng ya ke jing shakri ke jong Moses. Buang namar kata ke jing shakri jong ke jing penram. Kalau ke buram khamtam shibun kata ke jing penya niam jong ka jing penkesan ka palat aga burong. Fi inu bring krawa do kata. Bawa ay keteng biang ika ni ka jutang ka barim da ka jing peniat niam jong ka jing penram. Bat ika jutang ka batamay da ka jing peniat niam jong ka jing penkesan. Ngam skot nat ban bu ika ni ka keteng peniat niam. Namara ka keteng English ka penan kam da ka keteng ministry. Ngan ongkom ni namar kita ka jing shakri. Jong ka jing penram kalau ngaga buram khamtam shibun kita ka jing shakri jong ka jing penkesan ka dayban palat aga buram fi balay wa ay kerten iya ka jing shakri jong Moses bagaday ka jing shakri jong ka jing penram kaday namar ba hadian bawanra iya ka hukum ngan pen iya fi gani hadian balawan ra ya ka hukum kawan ra ka jingpen ram ya kibobon ngasya isno mo ya kibobon gibriyo bangi persyang banwan ra biang ya ka hukum tongan puli gani balay wa ay kerteng ya ka jing shikri jong Moses bagaday ka jing peniya lani ka jing shikri jong ka jing penram ngan puli ke siti sigi nong rom nong balai ke dekat ke bakat kendai ngau hadu dekat ba arpa uang komne ni tip biang be ki eki erukat ki baka hukum ke ong ke kerana kita ken ki bapo kata ga hukum nga kuat dia people pin the shy kata uang ni tip biang be kita ki eki erukat ki baka hukum ke ong kekerana kita kini bagi bapa ka hukum yano ibadana pa ka hukum ndai te mangi gentle ndai yangi what let rung shaka jaka jangi Jew ngimde ki Israel ngide ki gentle ngimdana pa ka hukum labo na kabenta ki badana pa ka hukum pet balay ay ka hukum uang kumne bakumta onyo pensngap no jari ya ke sintur baro bat baka perteh
i baro kanang apo kajing penrem jong blay nabakumta ga daga nakijingle ka hukum on penksan ya ka way gado hakmat jago namadaka hukum lang ka jingtip ya ka pop masukan ka hukum bitip bilang pop nagataga hukum kamla ban penksan vi ka hukum ka pensat bor ya ka pop nagataga kani ka tien ka jong blay ka mga puli ngakwa pagan ong ifi ka baru ka ong bakumta anyo pensngap no jare ni sintur bro bat ba ka puthe bro kana po ka jing penrem jong blay nagatiga daw blay bo pol ong nga ni sidi ka baar ka jong ki koring ka nang ka balay ka mga puli menta ba kli bo ay ka tengi ka ni jing shikri jong ka jing penrem namal ka hukum kapapun ram ni gibriyo baro bal pensnap jar gibriyo baro namada ka jingle jangka hukum nam pensane ka wairu ka do nagata ka daw na pipuli ka ni khot ka bakhandai ka ba absupo tho ar ka na balari ka bakhandai o namala da ka jing shikri jangka jing penram kalau ka buram khamtam sibon ka ka jing shikri jangka jing pengsan kepala da ka buram ka jing shikri jangka jing pengsan ka jutang ka batamai Naba wani Jisu wanra iga ni jutang ka batumay. Daga snam jangu ngiyo iga jingpeng san ang ka Bible. Takadaw balay sa ay ka tengi iga ni kishakri jang ka jutang ka batumay. Uway po way nongkaren, uway po way bayalap iga kutin ka jang play. Nga nuot banong, lada piklem da snut ko bahay iga ni. Kadang ka mangini puli bahay iga ni, kana mangintip ang nungi yan, kumnungi karen, kumnungi ngay, kumnungi alam igi way pa. Bayong itap biang igibriyo siya jing shikri jong jing yap but siya jing shikri jong jing penram pet uang gumne ngan puli lot uang gumne ngini puli khal bashipho namar shisha ya gata ya gabala penan buram mjimna penan buram shu agane nagabanta ka buram ka khamkor namalada ka ban damno kalalong ka buram khamtam shibon ka ka bayaisa kalau haka buram ke ige bayaisa ke jutang ka batamay kata ka barim kala damno ang Bible pipuli shishu urkhat ka bakhar nganong kren na ladi na Bible namar kata bangidan ke jingkerman kat gani ngi kren shlur balag bu yun tin baang ngi kren shlur namar tang upoli bashlur ban kren ngi ige namar kata bangidan ke jingkerman kat kene ke ikene ga bak jingkerman kat kene ga jutang ga batamay ke jingkerman ga bakat kene ni de ban shlur Allah support narangam tim man kan mga snut ho igene ga nongrem bangim lang kuma Moses mudur ni katnong ni admaya yo Moses adu katnong ki brio pertei ki bura me Moses kadu katnong ki Israel ki bura me Moses hadu mentagisni hadu abso pol wong nimlang kuma Moses ubabu jingka haka khmat jo khnang bagi ki kon Israel kinom yo khmi shan ya kita ka bakut ya ka ban damno bu ta tim damno Hendrai lapan etno igi jingmut jangki namar hadu gane gesnihi hapa puli ya ka jutang barim kata keju jingka khamat kadang kayaisa klem dalot no nga kwa pinshai ti gane kani gade ga pidi pinshai ba kidang donti ki ba yang agane ke jingka khamat ki ba kadang kasai ke jingmut ba ga donot ga jingyo i wong lapan etno igi jingmut jangki namaradu gani gesngi apa puli igi jutang barem katang ke jingka khamat ke yaisa klam dalat no sengapa ngan ong ini ketiang ke pol to ni wong na ba hau kris lapan dam no yaka sini nom yak sat palat iki bali pimnet ini jing tho jawab support na badai hau Jesus Christ nda wan u Jisu daga jingya u pertala penda lakat daga jingka daga temple bangila ban let show blade daga snam gajaw namar day how Jesus Christ lapen damno ang Bible
Nabahau Chris la pendam no ya ka. Palepi yang sa ito jutang ka barim. Malipim rung sige jutang ka batumay. Banarung lot sendan. Manumikhle. Kenal mapinyo ayat aga jingpen kesan. Pangini pululot na mabanganam la pendap ya gani siti berawai. Sisyaken wat adu gani kesengi apa puli yung Moses. Ka jingka kadang ne aga dono jengki. Hadu tang sengi gitu. Kidang sa aga jingka. Fikir apa gijiu ang tay. Kito ki jiu ki balang tenrai gitu. Ki bagi khot ki kito ki Zionist. Kito ki badanang tu apa Israel. Ki penshitom ni ki Kristan ni kito ki Messianic Jew. Ki balang ki Kristan ki balang net yo Jesus ko Messiah. Ki siapa penshitom. Ki nget be kim kwa ki ang lek no ngim kwa jing hikai pi ni. Ni dan yo Moses. Ni dan makum ta ki kop kita. Nama kata jingka kamat kadang dan lagi. Aduh mentawat mangi gimana orang mangila. Ya lap gimana rabiang. Iki hukum lah dengan keren ni bis ngodam dan berbuat rabiang gue negi sipo. Malam abia apa jingtim. Tika jingtim gede hukum no yano gue negi sipo gede. Nakwa babenda sangat bahaya ketian ke jawab belai. Ke jingtim ke bangiyo ano ada mujisu leba. Kejingtim jong hukum jisu laba. Kejingtim jong jihar peteng kebangiyo nagi departemen jengiru jisu laba. Dia ke ipa minang hap jingtim la pimla ai pisa. Nakwa bin light doit minagisi. Namar kadege jutang ke betumai. Kadege jing shikri jong umensim. Kejing shikri jong jutang ke betumai. Kadege jing shikri jong kejing pinksan. Kejing shikri jong jutang ke betumai. Kadege jing shikri jong kejing light Lord. Kapangin dan suga jingka aki kamat chani. Pedu ong ini kitin. Henry ndakan na pai kamat how try. On lot no ia kata jingka kamat. Hadu mentala da ki pai so jisu. Allah ia kata jingka kamat. Dan ki balap pai so jisu tang badang ra baga jingka kamat. Na kata daw na pipuli ang ni wang. Ti utrai ulang utau mensim. But haga badan mensim utrai ang tagadang gijing light Lord. Ngasya yo sengawi ngene menchuang na sedang syukuri. Begidan gibribo ang habadan mensim ang tadan gijing light Lord ni shan ni kemen haji syakata am da day ga bakla ta. Hot dan jing light Lord da dan mensim khoi tong ba gijing light Lord am day ta. Kani gijing light Lord bukuran ni ga context Broadway kani gijing light Lord na gijing te jong katai ga jutang ga barem. Ni rung mentah je jutang ke betamai ke jutang ke jong mensia berkoi nan chu ong bet ke jing shakri jong mensia berkoi hanta ke dan ke jing lai dot bengim dan chu ke jingka kamat ni lai dot ni lau free dia try lau mensia mang bat kata habadan mensia try hanta ke dan ke jing lai dot ngim dan chu jing bet jing te jing khom ni lai dot ini ke jing lai dot ni lai dot na ke hukum ni lai dot ngim long chu apa jong kata ke jing te merau jong kata ke hukum bandang le biang ni kita. Andai mangi barok daga khamat klem daka no daga bangi kmi shai kuma ga yit ye ga buram trai lanang penkela doringi na ga jo iga dor na ga buram shi ga buram kumba na trai uba umensem tagadaw na kren ni jing hikai balai ngawan ra biang ni ki shakri jaga jutang ga betumai na yang hangni ngamdan jing penram ngakwa mga nawin fi daga jing shlor ngam kwa ngan shakri yo blay mga yang hapadang ki artuling ki kijat ngakwa ngan yang bet ki kijat chunga baro shagat chaka chunga jutang ga batumay ngam kwa shunga niyang nga jutang ga barem namar don lat ngam don jingkar man nga jutang ga barem ngaran jingkar man day tang Jesus Christ tang yo ubalasana na pada kesnam jung la pen kesaninya la pendan buram ni kita jing shekri daga jing IA ke jung try dengan kuat bangan ong i fi sigentien snap ba puli ba ye ni siti ke ba ar karen nang balai dapat ba ye ke bang karen bat na kuat ro ba pin rekam ni ke pios no tangin itu ai ni ko pada ke to nuot ko bas no kikli na karen ni ke tien baro a play ki bayo sngowi ni jing kai
kini op diang kin try ye ga jing ku ba kini o ye ga jing like do ye ga jing shakri ka bawan ra ye ga jing em ka ba daw siam ye ga jing shakri jong ga jing pengsan ye ga jing shakri jong ga jing like do ka ba bangi wat ye me try ngin dan su ga jing ka khamat ari ngi yo ye me halagasni try a playing at a try bakana pen kala dor ngana pen kala dor ngi na ga puram shi ga puram aduh ta jing wan ni cha nya ila chale ga puram try ka kerten ga do chi su mi try amen to blame ko hui pi bless you